uba pensong dor el nombri sodar kesnong smet ubadeiru hagju opor unohikai uloong baka cingtemu ke sorkar India ban penlong ek hindi kum ke subjek bamla ban jechu kanwan ra ek jinge per namar ki don ki jalla ki bampenon kam yak tien di walla ki don makana hari India da ka baka do ba ki benta sathi bat benta lamingi kari India kim jupuran kam yak tien di uloong baka ni ke cingtemu kanwan ra penban ke jinge pai uloong bakat kum kariti sensyar kari India kaong baka jinge long kawai hakari hapadeng ki jinge ki rukom ki dustur baper henrei da ka jingtmu ban penlong kawai lang baka tien kanwan ra ek jinge pai ya pra kendiat ke ai kebangang yo i kelong ba kat kum ki jing sung thu jonga kat kum ki jing tip ko jonga pi kri India kri ka re like look kri secular it's a land with diversity ha kebangi kum ki nong song snong jong kri India ngila ngidon lala ka jong ka jinget idon la ka jong kom im la ka jong ka culture la ka jong ka kentin ka bangi ngi kren bat kata ka penlong ya kari India ka bukan tup lang ya baro lang ya pher hakanu kanu ka benta ka kom im ka jongi nrei lengba ka constitution kabla krenshai ba ka tup lut langi long na kanu no ka jaj benriu langi long la kanu no ka jaj nyam langi kren ya kanu ka jaj kentin ti kumba ngila yoi ngila pej ya ki jingcia hagi por ki blalej mo haba ki sedang ban impose ya kanika hindi kumka takan national language nadu ke history ke thu ningi before 1937 hagaba ka congress ka sensyar hang tiapo Tamil Nadu namar ke jingbakla ke chongka ba persyang ban wanra ai kini ketin hindi kumko we ne ketin apo kri India bro ko we kalah ta haduk kata-kata ya ka ni ke parti kongres ni pet ke ikbajah Tamil Nadu tang haduk khat khandai spa andru funyo kam syo syu ya ke bor sensyar namar ba kurkom im kurkom ngai jong ki basong basa hang thia po Tamil Nadu jong kita Tamilians mo ka ya pher na kar komlong jong ki weipat ki nong song jong kri India ngila manong sya North India la nation North East India but hang ni yo i mo ya ke jinglong diversity jong kani kari India ka jongi henrei lada ngi kren ladang kren boong bahap ban penlong ya ka ketin hindi kum katakan national language kan wanra ya kata jinge per shibun hakani ka ri ka chongi namadon ki chela ki bom chukren ya kani ketin kum North East ki chela ka bom chukren ya kani ketin hindi ni pe ka South India kum chukren ya kani ka ketin hindi kai keba ngiyo ipat ba Prime Minister Narendra Modi Ukraine bech pangkata ke jinglong inclusiveness bun pediang lut ya baro bun kun thup lak ya baro ndai da keba impose da keba penlong ban penlong ya ketin hindi kum ka we ne kentin hari India ne kum katakan national language ban impose ban ong baro school ke ban hikai be kini ketin hindi kan wanra ya kata ke jingi per kan wanra ya kata ke exclusiveness mo kabamut ba ya kita gibriu kibam cukren da ketin hindi kibam film lakha rangkat kata ketin hindi kibam cupenunkan me ni ketin hindi kemut kan pelong ye penban ye kum kita second class citizens tena kata kadau ngayu i bakadon ka gajingma ka bakrau banwan rai ka jing ye pat ya pra ni ong ni kren kri India constitution ko ong university in diversity lada ni yalong ka we hapeng ki jinget ki baper hapeng ki rukom im ki baper hapeng ki culture ki baper nei lada kan ni ka ketin hindi langi penlong ka we ki kanwan rai ka jing ye pat ya pra hak cika bangin ong ngamut ngi penlut bor ngi penkesan penban hak cakap ong unity ngi penmi penban kawan rak penban ni kata kentin uniformity keba tang kawai ke jinget tang kawai ke kom im tang kawai ke tien ke bangin kren tena kata kadau ke ai ke banga ngayo i hang ni ke long ba kari India ke de ban long kum ba ka chulong la ka kwa ban yo i ba ka perthai bat kari baro koi kan pech ka kum kata kari ke ba kudup lang ya baro kum kata ka land with diversity kum kata kari ke ba ngi ong ka multilingual country ka bangin la namar dangi pech ya culture ye ki roots bi chong ka jaj benriu chong kanu ka jaj benriu ka ktien ka de ka we lada ngimla ban preserve ya kene ka ktien ka bangi kren ngila kumnung pen per pan nak wegi jaj benriu ti ka ktien ka bangi ngi kren ka we na ka roots ban pentikna bangi ngi de ki khasi lani ka Tamilian ka ba ki Tamil ki kren ka roots ka ban pen i ba ki de Tamil ki Bengali ka ba ki kren ye ktien ki chong ki ka pentikna ki ka pen i ki ye jinglong Bengali ki chong ki tena kata kadau ngayo i lada ngim lada ki nongelam ki bakhmat jong India kim sungutu e kani kan wanra e ki jing e pat ya pra kan wanra e ki jing snam kan wanra penban ya kata ri ka belong dictatorship ka belong hukum haki ri ba marchan ki jongi kum ha Pakistan ki bangi la bani kata ka ki jing i ki jong ha barok ngi fight baka kum ka chat benriu khasi ngi le
ban pentikna bakani ketin kasih kade banrung ha kernit ke bapra ndai kumba ngi yo I menta kumba kanika ka political situation kalong menta nah menta ke jing mentoi politics ki kren be ye ke ka bala ban penyo nong tang ye ki shibenta jong ka ban kat ba ki klet pat ye ki wei ki benta ki kentup ki badon hakani kari India ke jongi pi ngi don artli ki official language kat kum ka official language act 1963 ka kren syai bade tangka ketin Hindi but ketin English kita ki official language jongi nama ding hapan communicate ye ki wei sabar India ki English ke ko wei tina kaliang jong ke jela ke jongi ru ki ale ban penrung ya kanika ketin ke jongi ketin si haknit ke bapra ti kidang ele na kaliang khasi atau society bat na kaliang kiseng balang kila ya keren bhai kani ke benta ki ya push ya kani ke benta bade ban kentup no ya ketin ke si khnit ke bapra ndai dak jing keren ke jong mit sya akat sautrik jong ne benai mo sya kitu kentin ke mi ke bau ong ban penlong no ya kan ketin Hindi kum ka national language kum ka wei ne kentin ke bangi barok ngi hap ane keren Hindi ke penduk mesim bat ka kala banlong ke jingkhang lat ya ketin kasi ba kanrung ha krenit ba praban itu ika kum ta ka official language jong kari India